Te sa peit kumno. Shaphang kine ki shipai kiba leit thur thma. Hap ban salute mo ïa ki namar long ki shlur jong ka ri. Kane ka dei ka khubor kaba sngew myllung mynsiem haduh katta katta ban ïohsngew ïa ka khana shaphang ki arngut ki shipai jong ka ri India kiba la aiti lut ïa lade ha ka kam ban shakri bad ban ïada ïa ka ri. Ka dei ka khana shaphang arngut ki shipai kiba shim shuti na ka bynta ka jingïathoh shongkurim jong ki. Hynrei khlem pat kut ka shuti ki hap ban her noh bak sha ka kam namar ba ka ri ka la shah hiar thma ha ki nongshun. Kine ki arngut ki shipai ki dei u shipai Krishna Raju Ambhore, uba na ka shnong Jaulka kaba don ha Washim jong ka jylla Maharashtra. Bad uwei pat u dei u shipai Mohit Rathore, uba na Rajgarh kaba don ha ka jylla Madhya Pradesh. U shipai Krishna Raju Ambhore u dang shu dep ïathoh mynta dang saw sngi. Hynrei ka la poi ka phone call na ka unit jong u kaba don ha Uttarakhand ban pyntip ba la pynsangeh noh ïa ka shuti jong u bad u dei ban wan phai bran bran sha ka kam. Mar kumta hi u la song ïa ki jaiñ bad mih bak na ïing ban leit sha ka kam. Ka lok jong u ka tuid ki ummat. Baroh ki para shnong jong u ki leit on ïa u haduh Washim Railway Station ban ai khublei kitbok kitrwiang ïa u. Bad ki da buh ruh da kawei ka kyntien kaba ki ong, khie leit pyni sha ka Pakistan ïa ka jingkhlaiñ jong ngi. Naduh ki khynnah haduh ki tymmen ki la leit on ïa une u shipai ha station rel ha ryngkat ka jingjia. Sngewsynei mo ïa u shipai ba mar shu dep ïathoh mar shu leit. Te shu ei kein. Te u hap ban ïada ïa ka ri, te u hap ban leit ma u ban ïoh shong ma ngi ha ïing. Te ngin duwai na ka bynta jong u ban bynta baroh hi ki army, ki bynta ki army baroh hi ba kin ïoh ban leit phai biang da kaba suk. Khnang ba kin jop ïa kaei kaba ki mut bad ki thmu. Tang kita hi te ngan plie biang mynta. Jaw ummat. U Mohit Rathore pat u dei u shipai jong ka Air Force uba la shim shuti 15 sngi na ka bynta ka jingïathoh shongkurim ka jong u. Ka sngi ïathoh jong u ka dei ha ka sngi Palei ka 8 tarik u Jymmang 2025. Hynrei ha ka sngi Balang la phone ïa u ba u dei ban wan phai noh sha ka kam namar ba la pynsangeh ïa ka shuti jong u. Haba u pyntip ba ka sngi ïathoh ka dei ka sngi Palei, kumta ki la ailad ïa u ba un wan phai haduh ka sngi Saitjaiñ. Hynrei mar ïa dep ïathoh u Mohit um ap shuh ïa ka sngi Saitjaiñ. Te tang kine hi hap ban salute ïa uto u shipai, ha ki shipai baroh hi ba kin leh bha, ba kin tur, ba kin aiti lut ïa ka la ka jong ka kam. Te lada ka long, lada jia kaba eh, ki hap ban aiti lut. Te ngi hap ban salute ïa ki khnang ba kin ïoh mynsiem phi. Tang kita hi mo. Ha ka step kaba bud kata mynta ka sngi Thohdieng, bak u la mih na la ïing ban leit phai sha ka kam. Namar ba ka ri ka don hapdeng ka jingeh.